rồi try sẽ xin bắt ngài không lấy phi bà rõ hạt trứng cái bận bò tam cái trong Giêsu tiếp là request sẽ ngạc con là đang post new bà xã khắp new là nè bà phi khắp new là nè bà phi khắp new có một cung nôแต่ถ้าก็อยู่กับปอดกันบัดไตหลังยังก็จิงมดจังกันนี่ก็บัดพี่ละโยอีแล้วดับพี่พอสนิวบัดดอนมโนหรือมโนบัดคับอยู่โยเคลจังพี่เตก็หมดกิตัวกิดอนกิเบรียวกิบักว่าบันปัญจบุรมีพี่แต่นามารกตาพี่ได้บันนั่งบันจีดยากิปาร์ลอกกิจงพี่วัดฮาบาพี่ละได้กตาบันยังสัมลารูพี่ฮับบันเป็ดบาโยบาอุตาอุสัมลาจงพี่on penjak burom ye pi lane kata basam la jong pi kan penjak burom ye pi hap dapet ha te lane kidi ki parlok tan thai ki bamut ban penjak burom ye pi te kamut ki wan khap de ki wei ken ya unyo khle u jong pi te la pi yo i pat ya la de ba pi shulon dom be kum to lane pi yo i ba hap snyo lane pi i pi khap snyo kapan i ba pi le ka ai ka ba pen sngo si yo ble kaba penjak burom you blay let's say phem ju puli bible let's say phi chat tim si tim sang let's say phi to ya ulok jong ki wei la ne samla jong ki wei la ne phi bam sap ka pisa jono phi le khlem akor te kamot phin yu i ba u hap u nyu khle jong phi la ne phin yu i ba phi salen ye la de la ne phi yu i ba phi khap hi yo nyu jong phi tika day be kajing penjak burom ya kajing im kajong pi kala bandai lengba ki jing long jing im jong pi lane la day ba sha kapat day ba ki don mano ki batmu ban penjak burom yi pi te namar kata ya le ban im kajing im ka bakhot ya le ban im kajing im ka bakentang ya le ban pan bor na uplay ba phinnam long ken kita ki breu ki pen sngau si uplay phinnam long kita ki breu ki ba pensengau baha tangi la de han raining kongin bu yo ble khmat bat saki aka baro kin sawan pat kham hadin te kata ka jingmut la da sha khap snyo la da hap snyo te ble nang yo ban kur khui phi te nang yai sha kriu try ka jing thmu jo ka channel ka de ban penjan ni ki mansim ki ba koridor sha ka hima ka jong u te da ka jing ya kendu man la ka sngi kumne ayo ban ya slok an yo ban sneng ni phi te kan long ka jing ai man sim shibon te yaro itrai